ง่ายคุบเลยอีจีพีเว้ยไปบารอหากกระเตงกับขวดบัดกับเทียงตำกับจงจีสุคริสกับบันตายกับบังกว่าบันวันระหับเร่งจงพีหากันนี้กับสเต็ปกับลองกับจิงยาลับยากับกอสเปลอุจีสุคริสเกี่ยกับจิงยาลับยากับกอสเปลอุจีสุคริสอินไปบันง่ายกันนี้นะกับกอสเปลจงมาเทียสกับน้องบ่อาร์พพระกับดุขัดกับบ่ขัดพระหาดูกับบ่อาร์พาวกับเทียนกับจงเบลหางตัวของอุจีสุเตอุดาวันulah keren haki udah ong la ai hanga kabor baro habneng bat hakendau na mar kata ken to ke dalet nak mapi do penong senran ki ben riu baro da pen baptis yaki ha ka kerteng ka jong kpa bat ka jong khun bat ka jong men sim ba khun da hikai yaki ben sumar yaki e baro kat ki bangala hukum yapi hakmi ru nga long ringkan bat pi hala ka sni hadu ka bawai no ka perthai Jisu ulah keren yaki ni kentin on namar kata ken tu ke dalet no mapi tu penong senran yaki ben riu baro Jisu upha yaki senran ki jong ban let chop thai baro ka we bat ban yalap yaka gospel ka jong Khrist bat ban penong senran ken yaki ben riu baro ha kan ni ka perthai bat kan ni ka ju ka jing pha Jisu ka long yanga bat ye phi hakini ki sngi ki pot hu man da Jisu udang pha yanga bat ye phi bagin let chop thai baro bat bangin yalap ken ya ka gospel ka jong Khrist ka jingkali kala ban mi kumnu ngin sedang ban yalap lani kumnu ngila ban yalap ka jingialap kam dei ban ong ka jingialap ka dei tang ban yalap tangki pastor lani tangki bala ordain hakabalang lani tangki tu ki bala tray full time hakabalang lani kitu ki ba tray part time hakabalang lani tangki tu ki bala long ki bala samba ka jing shakri ka jong ki henry ka jingialap ka dei ka ba yalap ken ya ka ktien ka jong blai phila ban yalap ma phila ban yalap manu ru phila ban yalap ka jingialap ka don hi arli ki banta ka jingialap ka jingialap marmet ka bangi ju ang kata ka personal evangelism lani kata ka mass evangelism lani kata ka jingialap ka bangi yalap pai ba ka jingialap ka dei ka jingialap ken ka ba manga ban ma ru ngila ban le om dei tangi pastor om dei tangi nong yalam palang om dei tangi nong trei hapo balang lani om dei tangi ta ki shakri ki jong try henry ka jingialap ka long ba manga ban ma ru ngila ban yalap phila ban pe ka nuksa shapang Jisu bat ka nong Samaria ke ka ba Jisu bat ka nong Samaria kile kalong Jisu kat ba udang ya anti ban le Samaria ule kandu ken ye kane kan nong Samaria ka ba tong na road jong kata ka pukri ba Jisu ulai keren ye kane ka kenthei nong Samaria ba Jisu ulai yo ban yalap ru ya kane ka kenthei nong Samaria phila ban pulia ka na ka gospel jong Yohanes kal nong basaw ka dukhot ka baning kong hadu saw pu ar ban tep khamha ya kane shapang Jisu bat ka nong Samaria phila ban pulia ya kane ka ktien ka jong uplei ka jinge thu ka long bo Jisu ya kandu ya kane ka nong Samaria kat ba ka dang tong harut jong kata ka pukuri bat kane ka nong Samaria ha ba ka layo sngau ya ke bo Jisu ula kren haka kala let chakashnong bar kala yathu yatakashnong baro ka we shapang ka jong Jisu Khrist bar kata kashnong kala yo ken ya ka jing pen lingba ka jing yathu jong ka ni ka nong Samaria kumta ka jingalap ka jonga bar ka jong phiru ka de ban long ha kata ka ru kom bangi de ban yathu ken yo Jisu shaki we pat yathu ken yo Jisu shaki ben riu baro bar yathu yo Jisu shaka perthai baro ka we ban job men siam shaka hima ka jong ublei ni de ban long ki brio ba ningkong ngide ban long ki brio ki ba shlor bar ka ba ar ka long ngide ban long ki brio ki ba dap da ka jingeng bar ka balai ka long ngide ban long ki brio ki ba dap da ka ktien ka jong blai bar ka ba saw ka long ngide ban long ki brio ki ba dap da ka por ka jong ben sim ba khot la da ngi don ye ki saw tan ki benta ha ka jing ka jong ngi la ban yalap ye ka gospel ka jong Khrist ngi la ban yalap ye Jisu shaki we pa balai ka jing job men sim ka long ka ba don kam ka jing job men sim ka long ka ba don kam na mar ba ka jing ka ba ngi don dei bala ai da ublei bat bala persat men sim da ka jing ka ba manga bat ma phi ngi don ka dei ka jing ka ba ublei ula ai yangi iwe bat bala persat men sim da kumta ka don kam yanga ba di phi iwe bangin ya lap ya ka gospel ka jong Khrist panong sanran iki ben riu baro ki badan ha ka ni ka preu bleun kur khui phi lingba ka ni ktien ka jong blei amen